sama Kora sama Kora sama Himanta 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 Assam Police Assam Police Assam Police Kisan dali kiseng bhalang kanthop yaka HANM, HYC, CORPS, ENJC, but JSM haka arpun rio tri unai wing kila thmu ban thang ting shop hakmat ka yeng sa ajung konrat ke sangma henre haswa bakin thang ki ting shop ukonrat sangma uhimanta biswa sarma baru Amit Shah hakmat yeng sa ajung CM kalami ka jingania ka bajur hapadeng kini ki kunhon seng bhalang bat ki magistrate bakim sha ban thang hakmat ka yeng sa jong CM hapolo Hadin ka jeng kran sngot ho bat ki magistrate kisan seng kila lik thang kini ting shop hapadeng surok hakmat ka hotel orchid ka badon hapolo Lapak lalut Nadang sedang natak daw ka safe no trap mission ka kran na kabasay Balada jiaba ya kani ka case and register hawes karbi ang long but en bishar hawes karbi ang long da lay ruem nginom sya horkit hodan pimenjunem ya ban pentikna ba en register ha mekhlia en trial ha po west hill da ka CBI code ka badai ka district and session judge jong ka west hill lem kumta om day tang pangiladu ya santli ki mensim ka basung si kolong ngindu wat ka sno mukro sa asam Kabadai kumta ngidawa mador ya ka sarkar asa mekhlia bakumba kilakular ban penbet no ya ka face tu penbet no menta kat dang don kapor na oblay kumangong kan poi kapor kabalara phikwa ban penbet no ru phim don borsu ban penbet ti subha kat dang don kapor penbet no menta na kaliang jong ingin I full support ban penbet kat kum ki hok kat kum ki jing shisha bat kat kum ki kot kisla bat ki map urang ba snong yo ka snong mukro ubiang ki kot kisla ula pen i khamat ni kwa ban yo i baka mensim kasnam ka ba kini kisan ngot ki la play kanom sep ai da lei ruem ka hok kan yang rasong bat ka snong mukro si jim kan ne ha ka jela me khlia ka jongi ni su ong baka ni kadang dai tang kadak mangi penrem bat ban pha ya ka message ka basai so menteri rang ba Bat shalai pun ringut kamtam ki MLA kepada kadok kasnam jongi sngop ha penbet no yo put usam kat badang don kapor lem kumta ngimban se mentang idang wan tang haki CM resident handai lada bakla ngimban se ngi hapan lej haman ki ying jong lai pun ringut ki MLA kasi penar jongi ban hapan tangi ten shop jongki hakmat ying ki jongki lada kim sim kia ban penbet yo ni put usam kentang yawai Ngikwa ban kernsai Bakapor Kalabiang pura Nilaap lasan pos lem tam Nadayat nadu ka pre Hill State Movement Nadu ka pre mekhlia Kajing akan iput kaladon Katkum ke rekod Nadakim lah ban penbet mentah Kajing keli Kebang hep ban keli kalong ba Sakat no Ki mensim bakodor kin play la kasnam sakat no ka kendo jongi kan sentut cha asam ba bak na dakajia na kapor sa kapor kan poi kapor ba pimla ban control ya ka situation ka sarkar makhlia ka de ban kansai ka de basno thu ba pila ban ya internet pila ban bu polis katu ka de jaka hari lada kadon kejingki bitar buk haboro jong kaburi ni otrep pinle ayu nata kadau sobha nai tes palat sobha nai tenju palat ya kajing yaisha jong kisamla sobha nai tenju palat ya kajing yaisha jongi kinong elam jong kiseng balang om dei tang ma phi mak thakli nyiru thakli ban penjajai ya kisamla kan poi kapor bangim la ju ban kontrol mangiru om dei tang kisamla wat yaladi kata ka de gajing ma ka ba ap ka ba khamba bat ka ba kham khro di shua ba kata kapor kan poi go lai pho rngut ki MLA go ba perston tang song kumudi TC CM so ba nai ngap than ukran yu konrat ubalan start yu konrat yalam ma phi khaman ban pantikna ba upot usam face tu de ban sedang no ban ngi kentu ya ka sarkar India baka de ban intervene bang ngi kentu ya Amit Shah
bau di ben sim kia ban pen tikena baka jinga pen bet put kade ben jia kade ben sedang no ban kade ben dep no shwa election bat ka bakam ta me kalong bakumbang yong ka justice aning ta ka hok jong kini ki mensim ki bakodor ki bala du no bat kum ju ru jong gitu ki ba mensau hang te po negerin ke bang thia pang mata bakin yo ya ka hok ka jong ki ka self nyutrap mission hagane ga no paiski ka dawa ya ka sarkar Meghalaya bahkan pan no la ka jong ka kadals khnang ba ka jingtrai kam kalong ka bakran kumbalajia Mizoram bat kumbalajia Hanagalan Shushu naglayang juga self nyutrap mission ngi kentu ya ka sarkar Meghalaya kumjuru ya ka sukar India ngitip pa pinsathung da ki IPS ban khido yang jingtoket ha CBI lane hapo Jogo National Human Rights Commission kajat penriu ka kenda pasai ba sobha yau khido ban tukit dai ban thong da ki waipat ki kadars om da ki kadar jong ka Asam namar ngitip syai kan salong ka bom khoj kan salong ka bom syai lada ka sarkar India ka bo yau kredo IPS da ubadon hapo jong ka Asam kadars kabakum ka chat reu lengba ka self nyutrap mission ngikwa ban kentu ya ka sarkar Meghalaya but ka kenda basai se ka sarkar Meghalaya lada pimla ban yada ya ka chat penreu ada pimla ban yada yau pudusam ka kenda siap jog jala Meghalaya isu laisen no suloi yak dikhot jog bereu ban habodar tiba kapas kam ngin yadahi ya ka kenda ka siap jong jog bereu omdai elekali henai lekali isu suloi yak samla jog jog bereu kibra khatas nam cereng ngin yadahi no ya ka kenda ka siap ya ka cak bereu ha kali ka